Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba la shim jingmut na ka drama jong Shakespeare kaba kyrteng Macbeth, kaba ai ha ngi ïa ka jingsneng ba ka jinglalot, ka jingkwah rhah palat ïa kaei kaei khlem da pyrkhat bha kan pynjot ïa ka jingim jong u briew. Te paralok, phi dang peit ïa ka Khasi Data kaban wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana na ka phlim Joji. Bad ka jingïathuhkhana ka la jia ha kawei ka ïing kaba heh kaba don hapdeng jong kawei ka kper. Ba hangta la don uwei u khynnah ba kyrteng Poppy ba dang peit tuh katba u paid jong u dang kilan met hapoh ka kamra. Bad ha kajuh ka por u dang ap ruh ïa u delivery boy ban pynpoi ïa kawei ka tiar kaba u la dep ban order. Kumta u Poppy shiphang u la rung bad shiphang u la mih ban peit ïoh ba u delivery boy u la wan poi. Bad u Poppy u dei u khun jong Jomon, uba long ruh u khun rangbah jong kata ka ïing. Hynrei la ong ba u kpa ïeit jong u ba kyrteng Kuttapan, wat la ba u la dap 75 snem ka rta, pynban u dei ruh u briew ba shait ba khlaiñ bad uba khiah krat. Bad Kuttapan u dei u briew ba riewspah, ha kaba u lah hi na dong sha dong ïa ka ïing ka sem. Bad u bsa hi da lade ïa ki lai ngut ki khun shynrang jong u. Bad kita ki long u khun ba nyngkong kyrteng Jomon, ba la ïashong khlad noh bad ka lok, hynrei u ri khun rei u Poppy. Bad u Jomon u im sngi da kaban ïarap ban pynpeit bad ban sumar ïa ki bri ki bsa bad ki kper ki phrah ba heh jong u kpa jong u. Khun ba ar pat u dei u Jason, ba shu shong bad pynïaid ïa ka dukan jong u kpa jong u. Bad u don ruh ïa ka tnga kaba kyrteng ka Bensi, kaba peit ïa ka shet ka tiew bad ka khlieng ka sait ha ïing. U khun ba lai bad ba khatduh pat u dei u Joji, ba la drop noh shiteng por na ka jingpule engineering. Bad naduh ba u la ïeh noh ïa ka jingpule, u la shu shong khlem kam khlem jam ha ïing. U Joji u pynïaid ïa ka business kaba ym da lar kam, kaba u pan pisa na u kpa jong u ban thied ïa ki kulai ha ka dor kaba rit, katba u die pat ïa ki ha ka dor kaba heh. Bad mynta ba u delivery boy u la poi, Poppy u la mareh wut wut sha surok. Bad haba u delivery boy u la kylli na u ba hato kane ka dei ka ïing jong u Kuttapan, bad u Poppy u la ong hooid ka dei. Bad u Poppy u la thok ïa u bad u ong, namar i paid dang quarantine, namar kata ngan shim hi ma nga ïa ka tiar. Bad haba u Poppy u la ïoh ïa kata ka tiar, u la leit noh nangta. Bad ynda poi kham jngai khyndiat, u la plie ïa kata ka synduk, bad hapoh jong ka ka la don kawei ka airgun kaba rit. Pynban la ong ba wat la kata kam dei satia ka suloi kaba shisha, hynrei ha kajuh ka por pat kam dei ka tiar kaba ki khynnah kin ïalehkai ïa ka. Bad katba u Poppy u dang muja ban siat kai da kata ka suloi ïa uwei u dieng, ha kata ka por ba khynnah jong u la ïohi ïa u. Bad Joji u la knieh noh ïa kata ka suloi na ka kti jong u. U la ma ïa u ba kane kam dei ka jinglehkai jong ki khynnah. Kumta u Poppy bapli u la shu sngap jar, u la phet noh nangta. Bad mynta u Joji u la leit sha u kpa jong u ban pan pisa na ka bynta ban thied jingbam ïa ki kulai bad ban thep petrol ïa ka kali. Hynrei ha kane ka por Kuttapan u dang don hapoh kamra sung. Kumta u la ong ïa u, peit hapoh ka wallet jong nga ka don ka pisa 7000 tyngka, bad sa shim nangto 2000 tyngka. La ong ba u Joji kwah ban leh business, pynban u jaituh bha, ha kaba um kwah satia ban khih ban ksai, bad u shu shong shu thiah, bad u shu bam shu dih. Bad ha kane ka kynti ruh u la shim 2000 tyngka na ka pla jong u kpa, bad u la ai tang 1500 ha u nongtrei ban pynleh ïa ka kam jong u. Bad katba ka Bensi ka dang bun kam ban shet ban tiew bad ban pynbiang jingbam sngi, Jason la wan mih na kamra thiah. U la ong ïa ka ba lada u kpa un kylli ïa u, sa pynthok lem, bad ong ïa u ba nga la mih na ïing ban ïa plie dukan naduh dang step. Bad haba u Joji u la ïoh ban bam klop 500 tyngka na u kpa, u la leit ban bam ja sngi noh. Bad hadien nangta u la plie ka laptop ban pyni ba u don online class. Bad nangta pat u la pynher stet ïa ka pangkha bad jlang u la thiah sngi hapoh ka kamra. Bad katba u Joji u dang ïoh thiah lyngngai, Kuttapan pat u la rung ha ka kamra jong u. Bad haba u Joji u la kyndit, u mut ban khie noh, hynrei u kpa jong u pat u la khñiot ïa u na ka shadem. Bad u ong ïa u, wat leh riew thiah sngi ei ei ruh em, namar nga tip ba ha ka 24 tarik me la tuh 8000 tyngka na ka account jong nga. Hynrei u Joji pat u la shriam bad u ong ïa u kpa ba um don jingtip ei ei shaphang kata. Hynrei u kpa jong u pat um shym la ngeit satia ïa u, namar u tip bha ïa ka jinglong jong u. Kumta u la byrngem ïa u bad u ong, na dong sha dong nga dang hap ban pynbiang ma nga, naduh ka bam jong me haduh ka jingbam ïa ki kulai jong me, pynban katta ruh me dang nud ban tuh na ka pla jong nga. Da kham husiar ïoh ba ha kawei ka sngi ngan lah kiew ka jingbitar, ngan sa kdiah syndon bad kti bad kjat, men hap shu thiah khraw ha kane ka jingthiah. Namar ban ïa kaba nga bsa ïa u nongtuh kan dang kham bit dor ba ngan bsa ïa u nongpang hapoh ka jingthiah. Kumta tang mar ïa leit noh u Kuttapan na kata ka kamra, Joji u la leit ban khang ïa ka jingkhang. U la lynthaw bad kyrdem ïa ki jaiñ ki nep da ka jingbitar bym lah shuh ban ong. Bad uwei u briew u la hap ban shu shong bad ka ang jar jar hapoh la ka kamra. Namar ha ka ïing jong u Kuttapan ym don satia mano mano ruh ba nud ban pynmih jingsawa. Mynta u Joji u la puson uwei u briew ba uei uta uba la tuh ïa ka pisa na u kpa jong u. Hynrei ha kata ka por khlek u la kynmaw ba u Poppy u ïoh pisa nangno ban thied ïa ka airgun. Kumta u la leit ban pynbieit ïa u Poppy ban kylli na u ba u ïoh naei ïa ka pisa. Bad da ka jingshalak jong u u la lah ban pynngop ïa u Poppy. Bad u Poppy ruh u la phla ba u la order ïa ka airgun da ka pisa na ka account jong u paid. Kumta u Joji u la mareh ban ïathuh ïa kata ha u Kuttapan, katba u Poppy pat u la tbeh ïa u nadien. La ong ba u Kuttapan u don ïa ka pung um hajan ïing jong u. Hynrei ha kawei ka sngi katba u dang pynkhuid ïa kata ka pung, ki shem ba u motor la sohkut ha kata ka ktieh. Kumta haba ki nongbylla kim lah satia ban sei ïa uta u tiar, Kuta Pan pat u la kyndong ïa ki jaiñboh, bad u la hiar ïa da lade ban leit phut ïa uta u motor. Pynban la ong ba ka kam ka la seisoh. Hynrei Kuta Pan pat u la kyllon namar u la ïoh stroke. Kumta khlem da pynslem, mar mar la kit noh ïa u sha hospital na ka bynta ban ai jingsumar. Kumta ha ka sngi kaba bud, Felix ba dei u bakha jong ki u la wan ban ïakynduh ïa ki. Bad kumba u Felix ruh u dei doktor, kumta u la ithuh bha ïa ki doktor kiba la sumar ïa u Kuta Pan. Bad ha kane ka kynti Felix u la ïathuh ha ki, katkum ka report ki doktor ki la artatien ban ong ba u Kuta Pan u dang lah ban im kham slem ha ka pyrthei. Bad tang mar ïohsngew ïa kata, u Jason u la ong ïa u ba naduh ba u kpa um shym tip briew shuh, kam ki jam ki la sohkut lut namar um don pisa ban siew. Kumta u la twad jingmut na u ba hato ka lah ban long ba un shu pyndonkam noh da ka shympreh kti jong u Kuta Pan na ka bynta ban sei ïa ka pisa na ka cheque. Bad hangta u Felix u la mai ïa u bad u ong, wat ju leh bieit ha kum kane ka por, ïoh baroh shi ïing phin hap ban ïashong hapoh jail shu junom. Hynrei shu ïai ap ïa ka por bad kyrmen ba u Kuta Pan un ïoh khiah noh na ka jingpang. Kumta la ong ba hadien katto katne por Kuta Pan u la tip briew biang, hynrei u la ïap shiliang noh bad um lah shuh ban khih ban ksaid. Kumta kiba ha ïing ki la sei noh ïa u na hospital bad ki la wanrah noh sha ïing. Bad tang mar ïa poi ha ïing, ki ummat ki la jaw na ka nongkhmat jong u namar imat u bapli u sngewsih ba baroh shi katta u long briew ba shait ba khlaiñ. Hynrei mynta pat shu kynsan kynsan, tang ban kren ruh um lah shuh. Mynta haba u kpa ka ïing um lah shuh ban khie na jingthiah, u Jumon u la pyrshang ban leh kpa hi da lade. Ha kaba u la ong ïa baroh kiba ha ïing jong u ba nangne shakhmat ngi dei ban pynkmen ïa i pa, bad man la ka sngi ha ka por 8 baje mynmiet ngin ïa pynlong jingduwai na bynta jong i. Bad ha kata ka por Jason u la shu ïeng ban peit sah ïa ka dur jong u Jumon katba u dang ong ïa kita ki kyntien. Bad mynta ba u Felix u la dep ban bthah ha ka bynsi ïa ki dawai kiba ka dei ban pyndih ïa u Kuta Pan. Kumta u la mih noh shabar bad u la ong ïa ki ba u sngewtyrkhong palat u Pudot, hato don ei ei mo ba ngin ïa dih. Bad u Jumon ruh u la leit wut wut sha ka duli kaba u Kuta Pan u ju buh ïa ki kiad. Hynrei la ong ba katba u Jumon u dang sei ïa ka kiad nangta, u shem ba la don katto katne tylli ki bitor kiba la jah. Kumta u sngewthuh ba la don mano re mano ba la dih kiad ha ïing katba u kpa jong ki u dang thiah pang ha hospital. Bad haba ki la dep ban dih kiad, ka por ruh ka la miet bha. Bad namar ba u Jumon u la buaid palat, kumta u la phah noh ïa u Joji ban leit ban buh ïa u Felix. Kumta katba u Joji u dang leit ban buh ïa u Felix, u la kylli na u ba kan shim por haduh katno sngi ba u kpa un sa ïap noh. Bad u Felix u la ong ïa u ba da shu peit na ka rukom long, imat u kpa jong u tang mynta ka miet ruh um ïthikna shuh ba un dang lah ban kyrda. Kumta haba u Joji u la ïohsngew ïa kita ki kyntien, u la sngewhun namar u la kwah palat ba u kpa jong u un ïap noh, namar u la kwah dik dik ban ïoh noh ïa ka spah jong u. Kumta haba u la poi ha ïing, u la rung ha ka kamra jong u Kuta Pan. Hangta u la kynmaw biang ïa ki ktien jong u Felix uba ong ba imat u kpa jong u tang mynta ka miet ruh um ïthikna shuh ba un dang lah ban kyrda. Bad mynta u Joji u la kynmaw biang ba kumno u kpa jong u u la khñiot ïa u haduh ba um lah shuh wat tang ban pynher mynsiem ruh. Kumta u la shim ïa ka kti kaba la ïap shiliang jong u kpa, u la rah sha jrong, u la pynhap beiñ ïa ka halor ka jingthiah. Nangta pat u la rkhie beiñ ïa u tymmen bapli. Bad ha ka sngi kaba bud, katba u Father Kevin u dang wan ban buh jingduwai na ka bynta u Kuta Pan, pdeng ka jingduwai u tymmen u la kyndeh ka shadem, u la lynga kum ban ïap noh. Hynrei ha kata ka por u Jason, ka Binsi bad u Joji ki leh kumba patiaw, wat la haba ki ïohi ïa kata. Hynrei tang u Jumon marwei ba la isynei ïa u kpa. Bad shiphang shiphang u la ong ïa u Padri un sangeh noh shuwa namar u kpa jong u u la kyndeh palat. Hynrei u Padri pat u la ong pynban ïa u ba kane ka dei ka por ha kaba ka mynsiem bad ka doh ki don ïa ka jingïaleh. Namar kata u ong ai lad ba u kpa jong u un ïasaid khnang ba ka mynsiem jong u kan ïoh ïa ka jingsuk. Hynrei haba u Jumon u ïohi ba u Kuta Pan um i don jaka shuh, kumta u la pynsangeh noh ïa kata ka jingduwai, u la kit noh ïa u sha hospital. Bad haba la poi ha hospital, la ong ba ka jinglong jingman jong u Kuta Pan ka la nang sniew. Namar kata la dei ban shu operate noh. Kumta u Jumon bad u Jason ki la ïeng ban twad jingmut na u Felix ïa ka jinglut jingsep jong kata ka operation. Hynrei u Joji pat u dang twad jingmut na u Poppy. U la kylli na u ba ha katu ka sngi me leh kumno lih ban thied ïa ka airgun. U Poppy u la ïathuh ha u, u la pyndonkam da ka card jong u Paid. U la ïoh ïa u OTP na ka phone jong u ha ka por ba u dang sum. Bad tang kumta hi, man la ka sngi u Joji u la order tiar na ka card jong u kpa. Hynrei la ong ba hadien katto katne sngi, u Joji u la ïoh ïa ka khubor na u Jason ba ïathuh ba ka operation ka la seisoh, ha kaba u Kuta Pan u la lait na ka jingma. Haba u Joji u la ïohsngew ïa kata ka khubor babha, u la jaw slow, namar u dang pyrkhat ba u kpa jong u un sa ïap noh. Kumta marwei marwei u la lynga ba kan jia aïu ïa u lada u kpa un wan phai biang sha ïing bad un lap ïa u ba u la order tiar sahuh da ka card jong u. Khamtam lei lei ha kato ka miet ba u la leh beiñ leh khoh ïa u ha ka por ba u dang pang. Bad kaba u Joji u dang pyrkhat khuslai ïa kita kiei kiei baroh, khlem lap ba sngew ka por ruh ka la poi ha kaba u Kuta Pan u la tip briew, u la ïoh ban mih noh na hospital. Bad haba u Kuta Pan u la wan phai biang sha ïing, la ong ba kam shym la don satia ka lyer jong ka jingkmen, ha kaba baroh ki la shu peit lyngngoh ïa u ba kumno une u tymmen u la ïoh khiah. Bad hadien ba baroh ki khlem poi pyrkhat shuh ba un dang lait im. Bad katba nang mih ki sngi, u Kuta Pan u la nang shait nang khlaiñ, katba u Joji pat marwei u la nang swai na ka jingbun jingmut jingpyrkhat. Bad ha kawei ka sngi u Joji u la leit ban pynshoi ïa ka Binsi ba hato phim sngew ba mynta ka la dei ka por ïa ngi ba ngin leit ban dawa noh na u kpa ka bhah bad ka bynta jong ngi. Hynrei ka Binsi pat kam shym la jubab ei ei, hynrei ka la shu sngap beit jar. Mynta u Jason pat u la rah ïa ka kad jong u kpa bad u la leit ban ong ha u, Pa, ka kti kamon jong phi ruh kam treikam shuh. Namar kata, to ai authorize noh ha nga kein, khnang ba ngan lah ban sign bad ban leit sei ïa ka pisa na bank, namar ki kam ki jam ki la sohkut lut. Hangta u Kuttappan pat u la shu peit shislem ïa ka dur jong u. Bad da ka kti kadiang u la bat ïa ka kti kamon, u la sign thik thik khlem don jingbakla, la kum u briew ba dang shait dang khlaiñ. Bad hangta da ka jingsheptieng, Jason u la ong ïa u kpa, Pa, ha ka por ba phi dang pang hapoh hospital, ma nga bad ka Binsi ngi la dep ban ai advance ïa kawei ka flat ha sor, namar ba ka don hajan jong ka hospital. Namar kata ngi la thmu ban thied noh ïa ka, namar ngi sngew kan kham pynsuk ïa ngi, namar ka Binsi ruh ka donkam ban leit sumar khah khah hapoh kata ka hospital na ka bynta ba kan ïoh khun. Bad hangta u tymmen u la ong ïa u, Oh, me la da kloi ban leit ai advance ruh. Imat me pyrkhat ba u kpa jong me un sa ïap noh ne? Kumta da ka jingjew mynsiem u Jason u la leit phai, katba ka lok jong u pat ka dang ap ban ïohsngew ïa ka khubor babha. Hynrei u Jason pat u la ïathuh pynban ha ka bad u ong ba une u tymmen wat la u dang shu mih na ka jaka puid bad mar shiteng ka met jong u ka la ïap shiliang. Hynrei u la lah ban sign thik thik khlem jingbakla ba wat u khynnah klas 10 ruh un shem shitom ban sign kumba sign ma u. Bad u la ong shuh shuh, wat khmih lynti ba phin ïoh ei ei na une u tymmen katba u dang im, hynrei kyrmen ba ngin sa ïoh tad ynda haba u la ïap. Bad mynta ka Binsi ka la sngewdiaw ba ka la kren wei briew ba baroh shi katta ka la shu ïai ap khmih lynti ba shisien ka sngi kan sa ïoh khun ynda haba ka la ïoh ïa ka jingsumar kaba biang. Hynrei mynta pat ka ïohi ba ki briew ha kata ka ïing kim don ba patiaw lem na ka bynta jong ka. Bad mynta u Joji ruh u la shem jingeh ban pynïaid ïa ka kam jong u, namar u kpa um ai pisa shuh ha u. Kumta ha kane ka kynti u la sngewsatia bad u la leit hi da lade ban pynsngew ha u. Bad u la ong ha u, Pa, nga tip phi la ïohi da la ki jong ki khmat ba ka jingïap ka la don hajan jong phi, bad ka jingim ruh ka long kabym thikna. Namar kata balei phim sam noh ïa ka bynta jong phi ha ngi ki khun bad shaniah ha ngi ba ma ngi ruh ki khun ngin sumar bha ïa phi? Hooid, nga tip ba phim shaniah ïa nga, hynrei ai lad ïa nga sa tang kane mynta shisien. Bad phi ruh phi tip hi ba ynda phi la khlad noh phin ym lah ban rah ei ei ruh na ka pyrthei. Haba u Kuttappan u la ïohsngew ïa kata ka jingkren byrtong jong u, u la dap da ka jingbitar ha kaba da ka kti kadiang u la ksih na ka ryndang bad u la khynñiat syndon ïa u ha madan. Bad hangta u Joji u la sngewrem bad u la kthang hyngang kumba u la dih ïa ka um kthang ka mara. Bad mynta u Joji u sngewthuh ba un ym lah ban pynkylla ïa ka jinglong jong u Kuttappan, namar hapoh ka khet syiem jong u, u Joji u dei tang u raiot. Kumta haba u Joji u shem ba um don lad shuh da kumwei pat, kumta u la shim syndon ïa ka rai ban shu pynïap noh ïa u. Bad ha kawei ka sngi katba u nongtrei u dang pynsum ïa u Kuttappan, u Joji pat u la rung sha ka kamra ban kylliang ïa ki dawai jong u da ki dawai bih. Bad naduh kata ka sngi u ksuid u la shu ap ba lano u tymmen u ïap noh. Hynrei u la ong ba ha kawei ka sngi katba ka Binsi ka dang leit ban pynkhuid kamra, hangta ka la lap ba u Joji u la kylliang noh ïa ki dawai. Hynrei ma ka ruh ka la sngap beit jar bad ka khlem ïathuh hangno hangno ruh. Kumta hadien katto katne sngi, katba u Joji u dang shong khwai dohkha ha pung, la ïohsngew ba ka Binsi ka la niar kliang namar u Kuttappan u la ïap. Kumta u Joji u la hun hi jrut namar u shem ba u khwai ba u la pynap baroh shi katta mynta ka sngi u la ngat. Mynta ba u Kuttappan u la ïap, baroh ka shnong ka thaw bad kiba ha ïing ha sem ki la wan sawlem shuwa ban pyndep noh ïa ka met basah jong u. Hynrei tang u Joji pat marwei marwei u la shu shong khop hapoh ka kamra. Kumta ka Binsi ka la leit ban khot ïa u bad ka la ong ïa u, mih noh shabar ban ïakynduh ïa ki lok ki jor, hynrei da deng da ka mask ban tap ïa ka dur khmat ba phuhmut phuhmat jong me. Jomon pat mynta ba la sngewsih palat ïa ka jingïap jong u kpa, u la shu dih buaid buhar da ka kiad. Bad haba u la buaid, u la sdang ban pynbthei bombula hangta. Bad haba baroh ki la kynshi ïa ka jingleh thawsha jong u, Jomon pat u la ong ïa ki ba u kpa jong u u la dep ban ong lypa ïa u ba um kwah ba ki briew kin ïaleh sngewsih ha ka sngi ïap jong u. Kumta kane ka jingleh jong u Jomon ka la nang pynïaid shuh shuh ïa u Father Kevin. Bad haba u Jomon bad u Jason ki la leit ban khot ïa u ban wan ban pyndep ïa ka jingleh niam ba khatduh, Father Kevin u la ong ïa u ba un wan ban pyndep ïa ka kam tang lada u Jomon u kular ba un ym leh bieit shuh hapdeng ka jingleh niam. Hynrei u Jomon pat ha kata ka por u la ai nia kylla ïa u, ha kaba u ong ba u dei uba dang shu wan thymmai, namar kata um don jingtip ei ei ba mano ba la donate kham bun ha ka por ba shna ïa kane ka ïingmane. Bad hadien ba la dep ban tep noh ïa ka met jong u Kuttappan, ka Binsi ka la kham aram bad ka la kham kylluid por, namar mynta u Jason u la ïoh ban buh sa kawei pat ka nongtrei kaban ïarap kam ïa ka lok jong u. Bad mynta u Joji u la wan ban pynshoi biang ha ka Binsi, ha kaba u ong ba hato mynta kam la biang mo ka por ba ngin ïa sam noh ïa ka bynta? Phi ap sa ïa kaei pat, ne phi kwah ba ngin shu ïakhru ne? Kumta da ka jingpynbor jong u, Felix mynta u la wan poi ha ïing jong ki ban pynshai ha ki. U la ïohsngew da ki jong ki shkor ba u Kuttappan u kwah ban ai noh ïa ka kper dyngjeri ha u Jomon. Ïa ka dukan pat u kwah ban ai ha u Jason. Katba ïa ka ïing pat u kwah ban ai ha u Joji. Bad ïa ka fixed deposit pat kaba don ha Canara Bank u la rai ba un ai noh ha u Poppy. Bad mynta u Jason u ong ba u la donkam pisa kyrkieh palat, namar u la dei ban siew pyndep noh ïa ka pisa kaba u la thied ïa ka flat. Namar u ong ba baroh ka jinglut jingsep ban pynkhuid ïa ka met jong ka Tapan u la shu sei na ka fixed deposit jong ka Binsi. Hynrei ha kum kata ka por ba baroh ki la ïabeit ban ïasam noh ïa ka spah jong u kpa, Jumon pat u la ong ïa ki ba um pat kwah satia ban ïasam noh. Namar u ong ba ki briew kin ong kumno lada ki tip ba ki khun jong ka Tapan kim lah shuh ban buhrieh ïa ka jinglalot jong ki. Wat tang 40 sngi ruh um pat dap hadien ka jingïap jong u kpa jong ki. Bad u ong ruh ba u la ïohsngew wer wer ba ki briew ki kynnoh ba ka Tapan u la shah pynïap. Hynrei ki khun jong u pat kim shym la treh satia ban phah postmortem. Haba u Joji bad ka Binsi ki la ïohsngew ïa kata, ki la shu peit khmat heh iwei ïa iwei. Bad ha kata ka por u Joji u la ong kynsan ïa ki, Bah, nga te ïa kata ka jingkynnoh jong ki briew ngam da patiaw than. Hynrei nga kwah tang ban dap noh 40 sngi, khnang ba ka mynsiem jong i pa kan ïoh noh ïa ka jingsuk. Bad ka don ruh ka pisa 3 lak tyngka kaba nga la shu shim kylliang na i pa. Te sei noh da kata na ka bynta ban pynlut ïa baroh ki jingdonkam ha katei ka sngi. Haba baroh ki la ïohsngew ïa ka jingkren kitkhlieh jong u Joji, ki la kyndit, namar mynno mynno ruh kim pat ju shem ïa u ban kren kitkhlieh kumta. Bad mynta ba la dap 40 sngi na ka jingïap jong ka Tapan, ka la don ka jingkhawai, ka jingïaseng ha ïing jong ki. Hynrei ha kane ka sngi ruh ka la mih biang ka jingbym ïahap jingmut hapdeng Jumon ba la buaid bad Father Kevin. Kumta kiba ha ïing jong u ki la tan ïa u Jumon ha kawei ka kamra. Bad hangta ki la sneng ïa u ba um dei ban pyni akor palat ha khmat jong Father Kevin, namar ma u ruh u tip bha ïa ka jinglong jingman jong ka ïing ka sem jong ngi. Kaba kham sniew shuh shuh kan long ïoh ba Father Kevin un ai case pyrshah bad un khyllie lut naduh tynrai ka ïap ka im jong i pa jong ngi. Hynrei ha kata ka por ruh u Jumon um shym la pyndem satia, ha kaba u ong, u mat ïa ai case, nga te ngam tieng. Ha kata ka por u Joji u la ong ïa u Jumon, Bah, phi ruh wat leh bih than seh. Bad dei kane hi ka jinglong ka bym ju pyndem jong phi, ba i kong ruh in sa hap ban ïa shongkhlad noh bad phi. Haba u Jumon u la ïohsngew ïa kata u la kiew ka jingbitar, u la ïeng syndon ban ai ïa u da ka kti, kaba pynlong ba u Joji un kyllon syndon ha madan. Ha kata ka miet katba u Joji u dang thiah, u la phohsniew ba katba u dang khwai dohkha ha ka pung, u la ngat pynban da ka Tapan. Bad kumta da ka jingsheptieng, u Joji u la mareh wut wut sha ka pung, u la shim ïa ki dawai kiba u la buhrieh, u la bret lut hapoh kata ka pung. Katba ïa ka jingsop jong ki pat u la thang lut hapoh ka ding. Hynrei ha kata ka por ka ding ka la klang, bad ka la ïeng haduh ba ka la kot sha ka jar ba la pynap sla. Bad ïa kata ka ding la lah ban ïohi naduh na ïing. Kumta u Joji khlem da pynslem u la mareh ban tem noh ïa kata ka ding. Hynrei ha ka step kaba bud, haba u Jumon u la leit sha ka pung, u la ïohi ba ka kynroh ka la ïong hi ngaiñ. U la ïohi ruh ba ka jar ba la pynap sla ka la ing marshiteng. Kumta u la kylli na u Joji bad u ong ïa u, Mynnin ka miet dei ma me em ba leit dih sikret sha pung, haduh ba ka jar kaba pynap sla ruh ka la kem ding bad ka la ing? Hynrei u Joji pat u la kyntait bad u ong, Mynno mynno ruh ngam ju leit ban dih sikret sha pung. Bad mynta u Jumon u la ong ha u ba ka jingong jong u ka long kaba dei. U la leh beit shisha ha khmat jong Father Kevin. Hynrei u ong ïa u ba um sngewthuh sngewthaw shuh, namar u la sngewsih palat naduh ba i pa i la khlad syndet. Kumta u la hap ban pyntngen jubor ïa lade da kaba dih kiad. Hynrei u la ong ruh ïa u ba ha katu ka sngi ba ïap i pa, u Tudi ba ïashong skul lang bad me mynshuwa u ïathuh ba u ïohi ïa me ba me khwai ha ka pung kaba ym don dohkha. Bad haba me la ïohsngew ba baroh ki la hylla ba i pa i la ïap, me pat me ïaid suki suki, la kumba me la dep tip lypa ïa kaei kaban sa jia. Haba u Joji u la ïohsngew ïa kata u la king ka khlieh. Hynrei ha kata ka por u Jumon pat u la phai biang ban ïathuh ha u ba mynta un leit ban wad ïa u Sudhi ban kylli bha na u ïa kata ka jingjia. Kumta ha kata ka por da ka jingdom u Joji ruh u la shim ïa ka airgun ban leit lang sha kata ka jaka kaba u Sudhi u don. Bad tang mar ïa poi hangta u la byrngem byrsit ïa u, u la kyrroi ïa u, kaba pynlong ba u Sudhi u la sheptieng thad, u la phet bak na kata ka jaka. Pynban ha kata ka por u Jumon u la wan biang ban kylli na u, bad u ong, Ha katu ka sngi ba ïap i pa, me ong ba me don haei kumto? U Joji da ka jingkyndit u la ong ïa u, O, ha katu ka sngi nga dang leit dih sikret sha pung. Hangta u Jumon u la ong ïa u, O, me ong pat ba mem ju leit dih sikret sha pung. Ïathuh hok, haei me don ha katu ka sngi? Hangta u Joji um lait ang shuh, u la ï kulmar jingmut jingpyrkhat. Bad tang kumta hi u Jumon u la kem ka jingbitar, u la ksih ïa u na ka ryndang. Kumta da ka jingsheptieng u Joji u la sei da ka airgun, u la siat ïa u Jumon na ka ryndang, kaba pynlong ba u Jumon u hap ban pyllait noh. Hynrei ha kata ka por u Joji u la shim da u dynamite, u Sudhi u la ïeh noh hangta, bad u la pynbthei ha ka met jong u Jumon haduh ba un da ïap syndon. Bad hadien nangta pat u Joji tang ban ïada ïa lade, u la sdang sa ban thaw khana, ha kaba u ong ba katba u dang ñiah skuti ha kata ka sngi, u la ïohsngew ba u Jumon bad u Sudhi ki la ïa aw. Kumta ma u ruh u la phai ban ïa peit ïa ki. Hynrei kat ban poi ma u ha kata ka jaka, u ïohi ba u Jumon u la ïap noh na ka jingbthei jong u bom. Kumta baroh kiba don hangta ki la ïashah ïa u Joji, namar ki isih ïa ka jinglong jong u Jumon, u la lap miet tang ha ka buaid bad ka tanglang. Katba ki pulit pat mynta ki la leit ban thwet ïa u Sudhi. Bad hadien ka jingïap noh jong u Jumon, ka jinglong jong u Joji ka la kylla bha, ha kaba man la ka miet u thiah lang ha ka kamra jong u Poppy. U la shu kdup beit ïa ka Baibl. Hynrei shiphang shiphang u la rung sha ka kamra ban pule news ha ka internet shaphang ka jingshah pynïap jong u Jumon. Bad ha kata ka janmiet u Jason u la ïathuh ha u ba ki pulit mynta ki la ïoh kem ïa u Sudhi, ki la sdang ïa ka jingtohkit. Haba u Joji u la ïohsngew ïa kata u la kulmar ka jingmut jingpyrkhat. Bad sa u Felix ruh u la wan ban ïathuh ha u Jason ba ki pulit mynta lyngba ka forensic report ki la lap ïa ki kuli jong ka airgun na ka ryndang bad ka lyngkadong jong u Jomon. Bad lashai ka sngi kin sa wan ban tohkit ha ïing jong ki. Haba u Jason bad ka Binsi ki la ïohsngew ïa kata, ki la kulmar ïa thlem. Namar kim lah shuh ban sngewthuh ïa kaei kaba la jia. Namar Joji u phla da kumwei, katba ka kam pat ka paw da kumwei. Bad ha ka step kaba bud, haba u Joji u la ïoh pule ïa ka khubor, u la kem ka jingsheptieng ban tip ba ki pulit kin sa wan ban tohkit ha ka ïing jong u. Kumta haba u la mih noh shabar na ka kamra, u shem ba baroh ki bahaïing jong u ki la ïalum lang ha kawei ka kamra. Bad ha kane ka por Poppy u la ïathuh ha ki ba dei u Joji ba la knieh noh ïa ka airgun na ka kti jong u, u la buhrieh noh ïa ka. Ba baroh mynta ki la peit shan khmat sha u. Joji u la pyrshang ban tep eit miaw, u la ong ha ki ba kane ka dei ka kam ba la leh da ki banabar. Balei phi ïa kynnoh ïa nga? Ym dei ma nga ba la pynïap ïa i Bah. Bad mynta ba baroh ki sheptieng ba ïoh u Joji un phet noh na ka kamra. Kumta ki la shu ap bahara ïa u hangta. Hynrei ha kata ka por Joji u la mih biang shabar na ka kamra. U la khot ïa u Jason bad u ong ha u, hooid, dei ma nga ba la pynïap ïa i pa bad ïa u Bah. Hynrei u ong ba ka Binsi ruh ka tip bha ba dei ma nga ba la pynïap ïa i pa. Hynrei kam ong ei ei. Namar kata ma ka ruh ka la ïadon kti lang ha kaban pynbuhrieh ïa ka pop. Bad u ong shuh shuh, phi kynmaw em ïa ka pisa 3 lak kaba phi la shim na nga? Namar kata u ong, phi dei ban ïarap lem ïa nga, lym kumta baroh phin ïaleit lut sha jel. Hynrei u Jason pat u la pyneh hi triang ha kaba u ong ba kan bha ïa u ban ïap noh ban ïa ka ban ïarap ban pynbuhrieh ïa ka pop jong u. Bad mynta u Joji u la shu rkhie kum u bieit haba u tip ba mynta ka la kut ki lad ki lynti na ka bynta jong u. Kumta u la rung hapoh kamra, u la wad jingtip na Google ba kaei ka lad kaba suk tam ïa u briew ban pynïap noh ïa lade. Ba hadien nangta u la thoh ïa kawei ka shithi suicide. U la ong ba baroh ki bahaïing ki la ïadon kti lang halor ka jingïap jong u. Bad tang kumta hi u la ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka airgun ha ka kamra jong u. La ong ba u Joji u la siat hi ïa lade da ka airgun. Hynrei um shym la ïap satia, pynban u la shu mynsaw. Bad mynta pat ma u ruh u la ïap shiliang, kaba um lah shuh ban khih. Kumta haba ki pulit ki la wan ban tohkit ïa u, ki la ong ïa u ba u dei ban pynkhih ïa ki khmat kum ka dak ban kam ba dei ma u ba la pynïap u Jomon. Hynrei la ong ba u Joji pat haduh kaba kut